Kajing pendapat ba jong ke sorkar Jela Meghalaya haga arpon nyutrik jong menai April jom tosnam hajar arpon riu. Ban ong ba ya ka ketin khasi bat ye ketin gero. La pen benano kum kata ka ketin sorkar. Lani kata ka official language hapo jong ka Jela Meghalaya. Bat kapala yok ru ye ka jing menjur lani ka azan. Na u gubernur jong ka Jela Meghalaya u Chandra Shekhar at Vijaya Shankar. Ka sorkar Jela kala ong ba kani ka dei ka rai ka bakongsan kapala bu jeliru ye ka ain ka berim jong ka ketin kata ka dei ka Meghalaya State Language Act hajarsan. Kat hadu ba ka sorkar kala put turoi bhai ye ka senjam kala la ban pen urlong bat penlong ketin sorkari ye ka artli ki ketin hapo jong ka Jela Meghalaya. Hanrai hangni udon udak jingkeli ubala buru ia ka jing atatin bahadu lano kane ka jingkran jong ka sorkar ban pen urlong no kum kata ka official language ya kidiki artli kitin kata ka kitin khasi bat ka kitin garo hapo jong ka Jela Meghalaya. Nadu ba ka sorkar Jela ka de ban pen banai kane la jandap ar banai mentah. Hanrai ka snopla hadu kata watla nagalyang jong ka sorkar Jela kala kopba kaktin khasi ba kaktin garo kila dei kita ki artli ki ktin sorkar lani official language hapo jong ka Jela Meghalaya. Nagalyang jong ka deputy commissioner jong ka West Khasi Hill district ka kong Hema Nayak ha ka sngi thoding kata ha ka santrik jong matobna June jong to snam hajar arpon riu ha ka we ni ki jing pen bana pajba ki jong ka katkum ka jing ptha jong ka Ministry of Consumer Affairs Food and Public Distribution Department kalap tha sha baro ki tu kinong bam khaw ration hapo jong ka West Khasi Hill ba ki don kam ban update ikin number phone WhatsApp link ba jong ka e-post machine bat hangni kalap tha yakinong bam khaw ration hapo jong ka West Khasi Hill ba ki don kam ban boat yaki sautuli ki kendon ya ka ba kala tho hangni bat na pedeng jong ki sautuli ki kendon ka dei ke kendon ka ba ar ka ba tho kumni on dala dep scan jit yak ktin ka ba phis nguthu Hindi lani English ka ba phla hangni ka long ba kam shamla don satya kata ka ktin sorkar ka ba dep ban pinbana da ka sorkar Jela min ar bnai duna menshwa ban ong ba ka ktin khasi bat ka ktin garo kum kita ki artli ki ktin sorkar hanrai ka ba phlapat hangni ka long ba baro artli kita ki ktin yag ba ka sorkar ka de ban pinbana ki khlampau satya hangne ka jingkli hangne ka long ba hatu ka jing pen bana jong ka sorkar Jela baga ketin khasi baga ketin garo kila dei kitegi artli ki ketin sorkar bale pat kim pat la ban trekam hadu menta ne ka dei tang kata ka jing pen bana online hadu lano kan simpori yakidigi artli ki ketin sorkar bakin trekam hapo jong ka Jela Meghalaya. Hanrai ne ka lyang jo chief minister ul ongba nadu ka arpho nyotrik jong bana April jong matosnam hajar arpon riu la pen bana ba ya ka ketin khasi ba ya ka ketin garo kum kita ki artli ki ketin sorkar hapo jong ka Jela Meghalaya. Bat ula ongru baro ki office trekam hakasi bajentia kin pendon kam ya ka ketin khasi bat ya ka ketin English kum juru habaro kawe ga garo hil kin pendon kam da ka ketin garo bat ka ketin English like no tang ha ka ying bisar kandang ne shwa ha ka ketin English hanre hangne pat hadu menta kampat don kata ka ketin khasi ne ka ketin garo kum bala penbana da ka sorkar haga jing shisha nadu bau gubernur ula ai ka jing menjur lane asan bat kum juru ka sorkar kala de ban penbana ka deiru nangta ba kala de ban troi kampura hapo jong ka Jela Meghalaya hanre ngimtip nakanu ka daw bakine baro hatu laki de na ka jing bom simkhya de ki bor bari pek kapala panlong ya ka jing bom parla ban ithu ha kitna sorkar ya ka tin khasi hapo jong ka Khasi Hill hadu menta nadu ba ka sorkar Jela kala de ban penbana lada ka sorkar kala de ban penlong tin sorkari ya ka tin khasi bat ya ka tin garo ka de ban penlong pura dagi kam om tang da ka tin Kubreshibun tat hadu bikendu hag wipat ke video